Sngewbha peit haban kut ïa kane ka video jong nga. Wat ym skip re mo. Namar ka don khubor kaba sngewtynnat bha ban ïathuh ïa phi, ki nongkyrshan bad ki nongsupport ïa nga na ka por sha ka por. Hello paralok, kumno phi ïa long? Te nga ngeit skhem ba phi ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah ha ka jingsumar U Blei Trai Kynrad na jrong. Wow. Te nga ngeit skhem ruh ba phin ïa biang ha ka kamai kajih, ha ka trei ka ktah ba man la ka sngi. Oh wow. Te khyndiat ha kane ka sngi nga da sngewtynnat shisha bad nga da sngewtynnat eh haduh katta katta hi. Wow. Ngan ïathuh ïa phi balei nga sngewtynnat haduh katta katta mo, namar ba khyndiat la slem bha mo. Nga la ap khmih lynti ba lano ngan ïoh bad lano kan urlong mo. Hynrei ka jingtrei shitom jong nga bad ka jingsupport jong phi ïa nga bad ka jingai mynsiem jong phi ïa nga na ka por sha ka por, te mynta ka la urlong kein ïa kaei kaba nga kwah bad nga thrang eh. Kata ka dei ba nga la ïoh ban monetize ïa ka YouTube channel ka jong nga. Wow. Nga sngewkmen eh shi katdei eh. Nang ïai support ïa nga na ka por sha ka por, nang ïai ai mynsiem ïa nga na ka por sha ka por ba ngan ïoh ban pynmih video kiba kham itynnat bad ki video kiba kham sngewtynnat ïa phi ki nongpeit bad ki nongview ïa ka video jong nga. Te ka subscriber jong phi bad ka like jong phi ka long ka jingkyrkhu na bynta ka jong nga ba ngan kiew kumba long na kiwei mo. Namar ba nga la ïoh ban monetize kam dei re kaba suk. Hynrei hap hi ban trei shitom, hap hi ban ïoh ka jingsupport na phi ki paidbah mo. Lada ym dei na phi ngam kiew re kumne bad ngam ïoh hi ruh ban monetize kumne. Te ïa kane ka YouTube channel jong nga, ynda ïa kane ka YouTube channel jong nga mynta ka la urlong namar ba la dep ban monetize. Te nga la khmih lynti lada ïoh pisa na kane ka YouTube channel jong nga, te ngan ai gift shuwa ïa uba first uba subscribe ïa nga. Ngan ai gift shuwa ïa u, ngan ai gift shuwa ïa uba subscribe nyngkong eh ïa nga. Ïa uta hi ngan ai nyngkong ynda nga la ïoh ïa ka pisa nangne. Te ym dei re tang uta ruh, hynrei lada nga ïoh kham bun te ngan sa divide lang ïa phi ruh baroh ki subscriber ïa nga mo. Te wat ym duh jingkyrmen, te ngeit skhem ba phi ruh shisien ka sngi te kumba phi la siew kylliang ïa nga, te nga ruh nga kwah ban ai sngewbha ïa phi. Te ïa support ïa nga na ka por sha ka por mo. Te kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na jrong uba la don ryngkat lang bad nga bad ïa phi ruh kumjuh. Te lada ym dei uba na jrong uba kyrkhu ïa nga, nga trai ngam poi re kumne kumba ka long mynta mo. Te nga sngewtynnat eh namar ba U Blei u don ryngkat lang bad nga ha kane ka por. Te sa kawei ruh nga ong, sa kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi mo. Te lada phi itynnat ïa ka video jong nga, te sa ïa like, sa ïa subscribe, te sa ïa comment, sa ïa share kumjuh mo. Te khnang ba kane ka video jong nga kan long kaba seisoh kein mo lada nga pynmih video. Te kumta hi. Te kumba ong nga mynne mo, te ba nga la ïoh ban monetize ïa ka YouTube channel jong nga, te nangne shakhmat, te kumba nga batai ïa phi mynta, uba subscribe nyngkong ïa nga, te ïa uta shuwa ngan ai sngewbha ïa ka pisa. Te ïai ap ïa nga shipor, te ynda nga la ïoh ïa ka, te ngan sa kren, ngan sa ong biang hangne hapoh YouTube channel, te ngan sa ai pat ïa ki. Te tangba nga kynmaw uba subscriber nyngkong ïa nga i dei i mei, first i dei i mom, mei. Bad first i dei i meikmie jong nga ruh iba la support ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga sngewtynnat eh ruh mo ba ki um jong nga, te ki bahaïing jong nga baroh ki support bha ïa nga na kata ka daw nga sa ïoh ban pynmih video kumne ruh mo. Ha jingshisha ngan ïathuh khana ïa phi, nga khlem mut re ban pynmih video hapoh YouTube. Hynrei dei tang na kane ka daw ba ngi don arngut shi paralok, te ngi la pynbeit bad ngi la pynbeit lang bad u, te ong jel ïa pynmih video noh ïa kaba ngin shu shong, ngin shu thiah kumne, lada ngim trei, lada ngi ïoh shuti kumto. Te ong ka bha ïa ngi ba ngin pynmih noh da ka video hapoh YouTube, khnang ba kan long ka nongkaei mo, ka nongkaei. Khnang ba long ka jingmyntoi mo. Khnang ba long ka jingmyntoi ïa ngi, khnang ba lait na ka shang, khnang ba lait na ka leit shaei shaei ruh mo. Te na kata ka daw long ka jingpynmih video jong ngi ruh ka long ba ngin pynbyrngia kai ïa phi, khnang ba phin dup sngewtynnat lang ïa ngi ruh mo. Te hynrei hadien hadien pat ong ka long kaba hadien hadien pat lada nga pynmih video, hynrei ki paralok jong nga bad baroh ki support ïa nga, ki ïeit ïa nga, ki sngewtynnat ïa nga. Na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba nga pynmih video noh man ka por haba nga lait por. Te hynrei na ka daw ka jingbun kam palat uto u paralok jong nga pat, te ka pynlong noh ïa u ba un ym join shuh bad nga ha kane ka video, un ym join shuh bad nga ban ïadon ryngkat lang bad nga man la ki video mo. Hynrei namar phi tip na ka jong ka jong ka kam, te phi tip namar ka long kaba eh bha lada ngi trei la ka jong mo, ban ïadon ryngkat pat hajuh ruh kam long re kaba suk. Te na kata ka daw te ka pynlong noh ïa nga ba ngan leh noh marwei, ka pynlong ïa nga ba ngan pynmih video noh marwei. Hynrei ma u ruh u support bha ïa nga, bad u ai mynsiem bha ïa nga. Na kata ka daw u ong ïa nga ruh ym lei lei re, lada pynmih video tang phi marwei ruh, hynrei ngi pat ngi support ïa phi, ngi ïeit ïa phi. Te ha kawei ka sngi ngin ïadon ryngkat lang hi bad phi. Te u ong ïa nga kumta. Te katno nga dap da ka mynsiem kaba kmen kaba khraw ïa nga mo. Te ki don hi katto katne ruh kiba isih, ki bym support re ïa nga. Tang ba ngam sngewpher ïa kata mo. Namar nga khlem leh ïa kaba sniew, nga leh ïa kaba kaei kaba nga sngewtynnat na mynsiem, te nga leh ïa kata kein. Te phi ruh lada phi kwah ban leh YouTube, wat ym lehraiñ. Trei hok, trei shitom, trei minot. Te pynmih ïa kaei kaba phi kwah ban pynmih, tang ba pynmih ïa ka jingbha, wat ym pynmih ïa ka jingsniew. Lada phi pynmih ïa ka jingbha, ki briew kin ïeit ïa phi, kin sngewtynnat ïa phi. Lada phi pynmih ïa ki kyntien kiba sniew kumne kumtai, ki briew kin isih ïa phi. Te burom markylliang, khnang ba kiwei kin burom lang ïa phi. Te tang kumta hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh, ai nguh sa shisien ïa U Blei Trai Kynrad ba i don ryngkat lang bad nga man ka por, bad khamtam ïa phi ki paralok ki jong nga, bad kaba nyngkong ïa i mei bad i pa, kiba la ai ka support kaba khraw na kaba khraw tam ryngkat ki hynmen ki para kiba ha ïing ha sem ka jong nga. Te nga ai khublei kyrpang ïa phi ruh. Te sa shisien khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te mynta nga la ïoh ban monetize. Te ngan ïai ap haduh katno ba ngan ïoh ïa kata ka pisa kaba nga la trei shitom man la ka por bad man la ka sngi. Te khublei shibun. Bad kane ruh ka dei ba nga tang ha ka por ba nga lait por ba nga ïoh ban pynmih video kumne. Te nga sngewtynnat pat ïalade. Namar balei? Nga leh kaba bha na kaba bha tam ha ka jingim jong nga. Namar ïa kaei kaba nga sngewtynnat nga leh beit, nga khlem lehraiñ, nga khlem randien, te nga ïaid beit shakhmat. Te khublei shibun. Bye.